Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Uba Preston tensong uloong baka jungyo ya jaga sipaila banyo kum kalenti ka bapaka ban penben ya kamba sa ateng ha ban penkria ya kilais pa sa pu ardli ki longying na them meton ne them yo maulong. Ka sarkar jula kala kerpa di ka sarkar India balada long ban menjur ha ban ai tang arpon san la nilai akar na ki jaga sipai bom shra kabadon mar persya ka petrol pump hayo maulong yatu ba Preston tensong. Aba penpau ba ka sarkar kadang abi karai ka sarkar pedeng halor kene kakam uba Preston uloong mentangi hapan syuab ba desi da ka jengkerku jeng ka sarkar India nginyo ya katai ka jaka ka bangila terwa barwar ka HPC ru kala terwa halor ka kambaya day ba ka gurudwara uba Preston uloong ngindang banpoi sya kene ka benta jong ka jengya kren ban penpra ya kene ka jaka mani namarkat ka ba ka Harijan Panchayat Committee HPC ka ong ngikwa banyo ya ka jaka marjan kani ka jaka barim bar kani ka dei ka bangi persyang da ka bakerpan banyo ya ka jaka sipai hangtei lada ka sarkar India ka la bane kata ngati kena ba on om shimpor ngin sala ban penbet ya kani ka kam ulaong lada ngimyo ngilada penkre ya ka blueprint plan ka sarkar kala de penkre lut na dong hadong kala don hagakti jongi ula benram ni la prepare na ong pi namar ba kani ka jing prepare jungi kolong ba ni suthu namar ka don hapo ka court kani ki issue ka don court case hapo ka don reply court te ka ka ba ni pen crack long ba ngi kwa ya ka ban resolve ka issue outside the court ni kwa outside the court na daw ni prepare ka don blueprint jungi na dong sedong kum no pengin la kum no pengin ong yaki ba abangi relocate ka bamut ndai bangi be landet ndai bangi le bread yaki se cloud se betam ndai ke jumut jong mi ko long ba ngi relocate no yaki ha ka jaka ka ba kambiang ha ka ba ka yin ka sem ka biang nang ta ki basic amenities ki ba bit ba biang kata ka deka jingi ya kren te ha on the basis jong to jingi kren te ka ba kadu na kaliang jong ka HPC na tiru ki pan yang ya ka blueprint nomor ba habangi ong bangin settle no outside means we have to have ka give and take baki kin mi la ka babiang nem kani to kladon ki kren la musin la ya discuss nang dong sedong te more or less la ya debata te mre ka badang sa kalong satang ba satang gawe bat kata kalong ba kadon ka sakawe ka option kaba nakaliang joki ki kawara kadon ka kren nakaliang joki niki nakaliang joki naka kia gini yang ki Punjabi community ki Sikh community ki take up yang ni ka issue hang te Delhi ba ki lei kan do wadu defense minister by themselves ban kerpat kolomba ladala balai bong ai ha ka defense land te ka na kata daw ngi hadin ba ngiyo ya kani ka proposal ba hadin ba nakaliang joki kila lei kan do syate syapo ki ha apo Delhi ngiru nakaliang roman ngi ong kataru kade ka option ko babiang lading yo ne kata nothing lagi ting la thok ngi kerpa jauh defense besa la dolong pala ba un consider kani namar ka tu persya nang tai hadin ka petrol pom ka tu kade ka bangi ong ka kerja lum survey ka tu kade jong ka defense la tika ngi I ka don ka bahkan plot ampu tina ka daw menta nilai kendu akan last time CM bat ngai nilai kendu yo defense minister layak keren te udang eksamin ni macam kini kike te ingin persyang karbala lading yo saya kata let's say kan nang kampet suk susu hakaba ngi dot kapsu ban ajaka haka jaka begin ai kata saya shanisha po kato jaka government la ila ban penungkap setai te long kum ta ni kadang bahanang ba kata te pi ka kum bakalong menta kasakut syo hangta haka bangi ngidangnya ap atat la ka di ka defense prinsip kan ong yes or no la ka ong yes then again ini syong biang batki ban ong ba to katu ka proposal namar ba imat na kaliang jong ka yu jongki ka community jongki layat tiklang ya ka issue te batnya biang lang ngiring ong na state government ngi pediang te la dia bagi ong yes ka bomut ngin ship pada ka cakah ta kata kadeka ba long ni update ya kadeka case jong kadeka ba ka HP ten rei lada long de kumwei pa lada kamlong lada kalong de kumwei pa ka bamod katu ka proposal ka bengi phak mangi ka bengi phak mangi ka blueprint ka bengi phak mangi ka long final namalai na tam don option shoot de kumwei pa
Bakadam ka Kalau jing itu kan mau kejing hek jong ketika jaka defense line lo. Klem padi tadi long nan dia tu Kan long. mau kejing hek. Iman kan ni mar around almost 2. Dua karala dan penrun buat bisa ulas pasok arti. Pi ka syong ke jaka. Namar ka jaka ka biang. Namar kate ke jaka kam di ka balum, kam di ka ba kam lom kan di ka bagi pus. Nah kalong support te kalong riap kalong yu. Dia ni kate ngi ka balong biang. Tengah try le se ban ar ban yu ngan try kelala. Dia rawat la kataru ngimna ban ong kum dong no yum ta until last weekend lan. Emang ko meeting barang sudah belum unciu sekretari. Yang kalau willing ba ki pansiat bikin legislation ni macam sakno. Tambah kibu so persal ba ada ai ki buat ia ka Germany ki buat lang ha kejuk jaka. Nomor baka sokar kemudian jaka kada sakut kan yang sapoi jing kada adali bagi pan jaka jing sipai. Cantonment area. Ya kayak kum no piong. Balong ba ki kalau willing bikin legislation ni tang kadau ba ki kuat baka jaka sak jungki kada benar lang buat ki Germany ke jungki. Kan kalau lagi. Ya kata ni ngau pingi nak liang jongi la prepare lang yang tai ke jaka. Bandon bat ring school, bat jing mani, bat ka temple, bat ka kum bakadon hang te ngi kwa bakadon kum tai. Kata kada kala don apa. Kam ni kum ta. Kata pro khoi kala don apa. Ka bengi phak mangi ke blueprint ko long la don ta lut. So just little Yeah. about the KHABC elections.